Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787324111. Ka jingkynmaw jong ki khun Khristan ban buh jingkynmaw ïa ka jingleh kmen Christmas ha man la ka snem ka dei kaba la buh kyrpang ban rakhe ryngkat ki jingai sngewbha. Na ka snem sha ka snem, la sakhi ba ka Nongpoh Christmas Celebration Committee ka la ju pynlong ïa ki jingai sngewbha man la ka snem sha ki longïing kiba wan na ki longïing longsem kiba duk kiba jynjar bad kiba duna ha ka ïoh ka kot. Ha kane ka snem kaba mynta ruh, la pynlong ïa kane ka jingai sngewbha sha ki longïing ba duk ryngkat ka jingsdang ban pynmeh ïa ki light Christmas hapdeng ka sor Nongpoh. Nalor ka jingdon jong ki nongïalam shnong ka sor Nongpoh, ha kane ka janmiet la wan ruh ban sakhi lang da u MLA ka thaiñ u Bah Mayralborn Syiem, nangta u Bah M B Tongper, uba dei u Magistrate barim ka District Ri Bhoi, u Bah Linus Lyngdoh, uba dei u Lyngdoh ka Raid Nongpoh, u Bah Plilat Tiewsoh, u Bah Donald Rymbai, u Rubul Ali, uba dei u Police Officer ka Nongpoh Police Station, lem bad ki paidbah nongshong shnong. La pynsngewtynnat ruh ïa kane ka janmiet da ki jingrwai Christmas, nalor kata ruh la ot ïa u cake Christmas bad lai bamlang ryngkat ki spah ngut ki paidbah kiba la wan ban pdiang ïa ki jingai sngewbha. Bad hangne ngi ïa long kawei. Ka jingrakhe ïa ka Christmas, ki para nongshong shnong kiba ïeit, kam dei tang ïa kiba long Khristan, hynrei ïa ki bym long Khristan ruh ngi ïa rakhe lang, ngi ïa kmen lang. Kata ka dei kaba kongsan. Ka mynsiem jong ka jingïaieit, ka jingïatylli, ka jingïalong kawei, hangne ki ngin ïohi. Ha ki bynta bapher bapher jong ka pyrthei baroh kawei la rakhe ban pyndon burom ïa ka sngi Christmas. Ha ka jylla ka jong ngi la rakhe. Ha Nongpoh mynta ka sngi la rakhe ïa kane ka advance. Advance mut ba ngi leh lypa. Namar ba ha ka 25 tarik te ngi la ïa bun kam ha ki ïing ki sem. Kam pher ka jingrakhe ïa ka Christmas. La ngi long ba riewspah, ngi long kiba duk, ngi long kiba kumno kumno, kam pher. Kaba kongsan ka dei ka mynsiem ka jong ngi shimet shimet. Phi, ka temple kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi ki briew ka dei ka dohnud ka jong ngi shimet shimet. Hangne ngi wan na ki shnong bapher bapher, kiba shong shadien duh, kiba shong hapdeng, kiba shong ne hakhmat. Ka jingwan ka jong phi mynta ka sngi ka long na ka bynta ba ngin ïa kmen lang ha kane ka sngi. Ka don kane ka jingai sngewbha kaba la ai sngewbha da uwei na ki riew rangbah, u dei u paralok, u Bah M Tongper, u dei u officer uba la trei teng hangne hapoh ka district ka jong ngi. Iba khraw ka mynsiem. Phi, kata dei kaba kongsan. Bad ryngkat ryngkat ngi ïa don bynta lang ban ïa kyrshan ïa kane ka komiti ban pynbit pynbiang ïa kane ka program. Kum u MLA u jong phi ngan ïathuh, naduh ba nga long MLA ngam pat ju miss wat tang shisien ruh ban don lang ha kaba kum kane ka program. Khublei shibun ïa kine ki rangbah kiba don sha kadiang sha kamon, kiba long ki nongprat lynti, kiba long ki nongïalam ban pynthikna ba kane ka komiti kan im. Ka sor Nongpoh kan ïohi ïa ka shongoit, kan ïohi ïa kane ka khilon, kan ïohi ïa ka dur ka jong u Jisu. Ka jingpyndon burom ïa kane ka sngi. Namar kata, to ngin ïa kmen lang. La ngi wan na kano kano ka shnong, na kano kano ka jaitbynriew, na kano kano ka kynhun balang kam pher. Na kino kino ki jingngeit kiba ngi don kam pher. Hynrei to ngin ïa kmen lang. Phi tang kawei kaba kongsan bha ba ngi hap ban sngewthuh. Bun na pdeng jong phi, phi sngewthuh bad phi tip. Ka jingwan long briew ka jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist ka kdew ïa kaei? Ka kdew ïa ka jingsngewrit. Ka kdew ïa ka jingïaishah. Ka kdew ïa ka jinglen lade jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga nga dei ADC sha kane hapoh Nongpoh la saw snem. Te nga nangtu ba nga la don sha Shillong mynta. Te lada dei lada kiba nalor ki lada i sir i bit ha kawei ka por mo nga lah ban wan phai biang shane. Te ai khublei ruh ïa baroh kiba don lang hangne, nga shu ngam kwah ban pynjrong, nga shu wish ba ka Christmas kaba suk kaba kmen ïa phi baroh, u Seng Thymmai ba suk. Ka khubor ka Christmas hi ka dei ka jingïeit mo, ka jingïeit ha U Trai ba la wan shane ka pyrthei ba la kha. Kam don shuh ka jingkmen kum kata ïa ngi hi ka jaitbynriew, ïa ka ri, ïa u bynriew, ïa pyrthei. Ka jingïeit iwei iwei. Khamtam ngi kynmaw ïa kiba la leit noh mo ha kane ka snem kaba la leit. Bad ka jingïeit ruh ïa ka ïing ka sem, ïa ki paralok parajor, ïa ki para marjan, ïa para ma ngi hi baroh khoit. Bad kaba khatduh eh ka dei ka jingkyrmen, ka jingkyrmen jong ka Christmas. Te tang kine ki ktien hi nga kwah ban pynkut noh, nga ai khublei Christmas sa shisien ïa phi kaba kmen kaba suk. Bad kumjuh ruh ka Seng Thymmai kaba kmen kaba suk.